Ka sithi Paulus apostol sya ki nong Rom. Kalau nong ka khan riu do khat khan riu ka ong kumne. Ya ai kublai e mar kliang. Baro ki balang ukris ki ai kublai yapi. Roman khan riu. Te ke ei kani ka balang ukris ha kani ka por. Kadon hangno. Kani ka balang ukris. Kadon harom. Sya kiba u Paulus apostol ulatho ya kasiti jong u hausnem san punyo edi. Demeno kani ka balang ukris ka balang hangni kal adon. Nadu menno. Kani ka balang kal adon ha ka spa snem ka paningkong. Di kani ka balang harom kal adon nadu kipor jong ki apostol. Nangta habaong balang ukris hatu kiwe pat ki bomdei ka balang katolik ki dei sisa na em ki balang ukris ni ka balang ukris kine kimdei ke balang ukris ko bal adon nadu kene kapor haka syakaba u Paulus apostol haka stem san punya ulah tha ya kasi ti jong u syaki de kita ki wipat ki ba ki bomdei katolik ki kristan bomdei katolik kila sedang haka spas nem ke bakhan riu sedang nak jing ya le persya jong u Martin Luther u John Calvin pat ki wipat te hangne u Paulus lane u Paul u la tha ya kene siti syakane ke balang ke bal adon lupa hakane ka snem undei hak snem hadin jong ka siajar sanspa te hatu ka balang katolik kadei sisa ka balang jong ukris ka jebab kalong hooj ka balang katolik kadei tangkatahi ka balang ka baladon lupa ha Rom ha ka spa snem ka paningkong ya ka ba la seng da ukris hi halor Petrus ya ba ngisem ha gospel katkum Matius long ka bakhan riu khat pra bat kani kamsem ladkut haki ar hajar snem mentah layat ar hajar arpusan snem bat kani ka kerteng katolik la penon kam nadu ka snem si spa nyau edi da way u bishop u bakerteng u Ignatius jong ka Antioch uba hadin ba une ulaya da ya ka balang ulay yang triang hakinong rem jong ukris ulay sayap martir da ka syabret hakising de kane ka kerteng katolik ladon nadu kane ka spa snem de ka balang jong ukris ha kane ka Roman kanriu kamdei kano ka ba la thau la seng da kano ke kenhun briu ke ba kumba kitu kiba la pau taki spa snem hadin kadai ka balang katolik kadai ka ta kaju ke ba u Jisu ula seng ne founded ha u Petrus kum un kli beruno yalam ya ka ba yalam do Petrus rengkat bat kiwe pat ki apostol rengkat bat u pakani kedang im pakadang don hadu menta meneru de kumta ban long katolik kamut ban long udkot ubasisa jong kabalang ukris de enget kani kayarap ipi ban sengutu kendiat kensoit dina kani ka jingmut ba la pasyat syapi tu try ni rap ipi iwe wanyai ne berbor ha ukris